Dei halor ka jingjia hashwa ka election ka jingïakynad ha ki bnai kiba la dep hapoh ka Ri Lum Garo. U MLA barim jong ka Phulbari constituency u S Matur Mominin u la wan pyndem ïalade ha khmat ki pulit hapoh Nongpoh Police Station. Hadien ba u la sah phet rieh ïalade ha kaba ïadei bad ka jingkulmar dang shen hapoh Ri Lum Garo. Kane ka mukotduma ka ïadei bad ka jingïakynad hashwa ka election jong ka Garo Hills Autonomous District Council ïa kaba la pynkynriah mynta dei halor katei ka jingjia. Ha kaba ka jingleit thep kyrteng jong u bad ka jingkren ba la kynnoh ba ka jingpynkhih win la ïathuh ba u la pynmih ïa katei ka jingïakynad. Ki pulit ki la ïathuh ba u S Matur Mominin u la phet rieh tngen na ka jingshah kem na kti ki pulit bad ki pulit ki dang ap ïa ka jingpynshitom katkum ki kyndon aiñ kiba kham bniah halor katei ka jingjia.